Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Elev 8 tribes ringkat ke Jingïakop bat ke District School Education Officer West Jaiñtia District. Kala Pynlong ya Jingïakop Rwai nak Bynta ki Khynnah Skul ke West Jaiñtia District. Kebalatip kum ke second district level into school singing competition arajar arpusau. Ya kani ke Jingïakop la Pynlong ha district library Mintong Rwai ha ka arpupra tarik nailur ha ka Jingnon u principal secretary ketenat arts and culture ke Sorkar Jila uba Frederick Roy Kharkongor kum ukongsan. Lawan Bynta palat arts pa angut ki Khynnah Skul shenrang bat kentei ki badan sab Rwai na ki khanyu tuli ki skul beper ke district. Ya ke Jingïakop la pia ha ki group kategori kentup ke solo senior, solo junior, choir bat indigenous group lani band kategori. Ha ke Jingïakop Rwai solo senior ya ke nam la adu lara da ke bayaman lang lakyang na ke Rwai Presbyterian Higher Secondary School baar Emily LG Darnay Jaiñtia Higher Secondary School Rwai bat balai wadaki timi suyam na Shangpung Presbyterian Higher Secondary School. Ha ke solo junior ya ke nam la adu layo ada udanin A lalu na Rwai Public School ke baar ke Adriana Pariat na Adventist Higher Secondary School Kli Tershi bat balai Uferic Star Shooting na Saint Michael and All Angels Secondary School Rwai. Ha ke Jingïakop Rwai choir ya ke nam la adu lara da ke Jaiñtia Higher Secondary School Rwai ke baar ke Chester Higher Secondary School Rwai bat balai ke Government Boys Higher Secondary School Rwai. Ha ke indigenous group ni band kategori la job da ke Rwai Public School bat baar ke Shangpung Presbyterian Higher Secondary School. Nga aingo ublay bala ay kene kesngi kaba internet syaban yo ban Pynlong ya kene ka program ka competition kabada sngot tenat hadu kata taba ngasngona do basdang hadu dakot ngami ngapo nyang kriat te nga ai ngoro ya I nga kwa ban ai kublay ya I badani nang ta ya ka Elevate tribe the whole team ki bala penyat bala penbet penbiang kalong sisha ka kabada yat bet yat renti bat kada sngot tenat sisha hadu kata ba ka poruk kam dashim karukom le barak khaya stage ru kalong very professional te kublay shibone kata ai kublay ki chief guest isa bala awan ban pelat por ban danam batngi nang tade ki school ki participants barok ki teachers ki meki pa kham tamma ki ba aiman sim yala ki kon ban ban Rwai kam tam ka Rwai ka siaw ha ka shat ka temne ha kanu ka talent be ki dan ki ay ka man sim ban kentew ya laki kon chineng bat kum ju ki ki no hikai ki bal dan rengkat lang ban hikai ban penyat ban peni kum no bat nga ai kuble lagi ki para judge ki jong aro ki balai dan lang bat nga nadu sedang hadu bakut ka ni ka program bat kum ju ya kini ki video team photographer all those photographer thank you so much for covering the whole program and then nganget ba kani ka competition kanang yai keu kanang yai he sho kat banang wan kisnem te to ble nang kurkhui pi but all the very best. Thank you so much. It's a pleasure to be in this program today. It was really an amazing program. It was such an inspiring one, I would say, because the thing is that what I saw in these kids are the talent. They have such a beautiful talent bestowed in them. So kay ko mga iru kandiat haki kalong ba ngam expect ba kanika program kanong so beautiful, so grand, and then kini kinongation banta ki participants na ki different schools kilong so talented hadu kata ba ngamla ban mudur kumasyong no sisa Maria Rwai nadu basdang ka Rwai ka basdang ningkong nadu inongation banta Rwai ningkong ka junior category ha ka po bi Rwai ngasulong bet ngasyo goosebumps ngasum ong jaw drop sisa so kay ka ba ngayu ihang ni kalong ba kimkini ki jingwan ra ban persyang nakaliang jong ka Elev tribe banwan ra ya kumkini ki programs kalong sisa ka jingman toy na kabanta jong ki Khynnah Skul nakata ki Khynnah samla but ngas ngode sisa banong ba nga kersya ni kanika program namar ba kalong ka ba job sisa but let's see if you haki to video through ya ki rukom Rwai ki jing Rwai ki Khynnah ki perform
kamut kalong sisha kai kaba ai men sim ki kaban penkelai ki khamta me ngi em ka jok ka bamenta mo hakani ka por ka bamenta ki jing sneo ki bonjat ki jelai langi phai ki drugs langi phai ki bobon ki rukom tenrei lengba ki ni ki lat ki lenti ki bangi ngi ple kan yarap iki Khynnah ba kin light na kinu ki jingmelian ki basniu kin kelat noi gitu ki isadian kin bo noi gitu ki isadian rai kin fokus ya ka talent ya ka sap ka jongki itulah kalau hak Rwai ka siau na hak put ka tem na hak kinu ki Bynta ki bak uken ra Rwai ki ka sap tinga ngasngo ba nginang dei ban ai men sim chu ba kum kini ki program kinang dei ban mi tang hang ni hapo West Jaiñtia Hills district bar kum ju ki districts bandala aru shadu ki state level ba kum kini ki program skilong shisha ke jing mentoi ka krau ba bat ka ba ai men sim shisha bagi Khynnah ru kin don por haki ki bakam kai kinu ki jing plot kai ka por ka jong ki sini stai nrei baki nang la ban ai ka ba bahatam haki sap ki phong ki jong ki ba uken rat ulai ki tengas ngo ba anak kaliang ka Elev tribes kalale ya ka ba bahatam bat ya ka ba kodor tam shisha hadu kata-kata bat ngasngo ru ba ngasuman on congratulations sa sisian ya ka Elev tribes kabla shna ko mi kani ka program kabla wan ra ko mi kani ka program but ngana I'm sim ru kumju ya ka Elev tribes bakanang ya chakmat but ublay nang kurku ep ke borok ko pile pinpoint sagat hong thank you so much tang lagi kitien kublay